Nga ju ong mo, se ka jinglong MP ka jong nga kan long tang ba 5 snem ne ym tip ka pyrthei ka bym don, kaba dap da ka jingbym thikna. Te nga kwah hi ba kumba nga long naduh mynshuwa hi ba ka pynsuk ïa ka leit ka wan ka jong nga. Te na kata ka daw nga ïai bteng ba ngan im ka jingim kaba kumta khlem ka jingpynthut ïano ïano ruh bad kaban ïarap ruh ïa nga namar ngam tip mo katno kata ka jinglong MP ka jong nga. Te lashai da nga, ngam long shuh. Te lada nga mynta ïa ki 5 snem ngan leh noh kaei kaei kaba kham pher. Te ngam, ha ka jingsngewthuh jong nga hi ngam sngew long kaba dei. Te ngan ïai bteng hi ka jingim kumto kaba nga ju long. Kawei hi kaba san hi. Namar ba ha kaba kum kane ka, khamtam sor Shillong kaba shu dap tang ka dheng kali kat sha ba leit. Te khnang ba ngan poi ha ka por kaba biang sha ki jaka ba pynlong ïa ka jingïalang. Kane ba nga leit sha kino kino meeting. Namar ka por hi ka long kaba kordor. Ta ka pyrshang katba lah hi ba ngan poi sha ka por, ban bat ïa ka por khnang ba kan ym ktah ïa baroh. Kawei hi ngam sngew donkam. Te pat kaba paidbah hi mo, nga long u shakri jong paidbah te. Te ïano ngan sheptieng itai lada ngi shim ïa ka jingdon kam ïa u PSO na ka bynta ban ïada ïa ka ïoh don ka jingma ïa ka jingim ka jong nga. Ha nga hi te ngam don kum kata. Lada kita kiba kyrshan ïa nga ki long ka jingma ïa nga te ngam don hok ban phi ba ngan long uta u shakri jong phi.